Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po ania Fire Brigade Shillong. Regat bat ka Fitorium. Kadukan ki tiar kilan met ka babhatam. Hakador ka babin. Na marka jing so asat kabakilamat haka jing jongki ki dan kinong tre jong ka maumlu Cera Cement Limited ki bala berngam ban penyap no yala diru bat yakani la yathu da presiden jong ka MCCL koloni ka badan ha maumlu uba ojoy walang ki nonglum kubor jong ka Batisi TV ki bala let ban pet del dehi ya ka jinglong jingman jong kini ka caka bajusa ki nong tre ka karkhana debilan hadien baka MECL kala otno ya ka boarding elektrik bat habala poi hang ni lai i bagi nong tre ki pasa hang ni ki shet jing shet da ka ding ha ka sem ka baki lahap ban china kerpang bat donru ki ba shet shabar namar baka yeng ka baki sa kim don de pei ban shet jing shet kani kedai ru kapur kawaki kena skul kidang don pedang ke exam bat kidon bun ngut ki khon jong kinong tre MCCL ki badan menta ha ke exam bat kidon ru ki pedang pen kre ya ke exam ka ban salong shen bat kini gila shem jing ban bati ya kapur jong ki ban pulikon ha ke jing kren bat katu ke ningut kinong tre jong ne karkhana kile thu ya ka jing ka baki kendo namar ka jing bom yo tulop mentala jan sisnem bat kile thu ru ya ka jing baki kendo namar ka jing shot boarding siap jing sipon tam ha siap tiu mangun tai la hapan su thang da ka dieng da kirnga kat ki bayo tibun na ki dong yeng sem gitu ki baton lagi khun ki barang ya pulih siap jing sipon na ka jing makin pulih kot man me ham tam namar dan light batikna tiga hab stang ni mombati dari syarang lani daki torchlight tiga orang sisa kajing ka bakrau nang mata jongi di basa hang ni pokoloni ingi syia persyang hiban lum na sini sajan na kini gi klau gi berit bariana sini sarut sinong bat kidon rugi ding lengkok lengkai gi mengiyo na sini sajan na ki kotar gi balajot gi bom penangkam syu gi bala pra gitu bala hab samadan media ate la syia tam la gitu nang ta kirnga ting haban syutien adu pentai ke jing do tulop jungi kalaya lakum la dap snam nadangi kenlang nadu kapor jogi jing do tulop jungi penai ke peladap snam marim lapoi je ke snam adu tang tip sakat muslim kanang nang haban sya bagi nang yaw kad adu pengedayo jika itu lop ko ba u presiden jong ka koloni ulaong baka khamshir khay ka khlam ka bakia kendo ha MCCL bane ka khlam covid khat khandai bat ulay thuru baka jing ka baki nong tre kia kendo ka long palat liam hadu bagi don ru ki bala berngam ban penyap no eladi henry kum ki bay trelang ki le kat bala ban pun suthu bakim dai ban poi shadu show tau pot jing liblai kalong hakapor hakajing bompoi perkhat jungi kinong sa quarter khantam ang ne marki koloni kini koloni ni bagi quarter sethe mat ka kom liblai namar kembaka julong hi karon ka to kajing liblai ka ba nakapor sakapor kadon kapor ko liblai kile ka maintenance teng ka dukut wayar nasional teng nak lain MCB nang ni MCCL te dekata kajing bot kajungi perkhat jungi ba kumno kapor chan miet kumbasan baje san sitang kasi jumi line but kapan kentit yang kata sengi ka bangatip ba
cement factory kan lain jungi kan berok la cha light dak MCL ka daw kolong baka jingbam penpoi ya ka pisa la ne ka bill light ka kom ko badai syaka sarkar bat ngimtip kat no ka dei kumno ka dei tamang itip tang kata bat kan kala dek issue ka bakrau ba na batajungi ki basa hang ne ka MCL colony bar quarter kumjo ka da ban ko ka ka shet kitio na mar ngi baro hang ki badan ding im shet diang im ju benar kam ka ding diang la ne ka stove gas stove la ne ka shaula kum bakalong na mar bakal light ne kalong regular bai bar kala da kalip aru kum batak chicken ta hadin kata ngilai lain bar khamtam ka ne ka light kali le baka por baka exam ka ya na mar na ka daw jo ka pandemic ka exam ka khamle Islam bermentah ke school baru kajian baru ke school kilo exam mentah ki kena RKM Ramakrishna Mission nak tak ki pergi secondary school St John ki CP kita baru ki face ka problem sebab mentah ka kom long hero kawan ra ka problem ka jing ka background adu ka shit ka dia bat mentah khamta makan ka jaka ngimdon kan ke MCCL kamdon klau la jong kum balong ki pergi jaka kum kasno mamlu ka don ki klau ka thot dia na po klau ka ding sino ki pergi sino ki don inang ngimdon area bat mentah kawan ra ka jing ka bakrau na kino ra kini kimi pa namor ki face ka problem saba umbat ka weru kalilong ba andala face ka umdan weru ti banwan ban ong ban klila mengi ka ka jing jungi kiwan tanga ka to por bagi don kamela de rekam kimuan pada ka por bagi don kam kan bro ka kan buka jingkli ka bakrau ba ya we po we no so shinong hang ne inde tanga ka ya ka MCCL colony quarter pada ka sorahi bar ka warna ka jing ka bakrau bam don nong klila mengi kan face kan ka problems nadu ka por pandemic adu mentangi face kan problem ha ngila kumba fitip lembaro hoy bangi ngimyo ka tulap kata kala di ka problems ko baning kang issue nalo bangi ngimyo ka tulap nalo sakating ru ka bangi don ngi no watang ban ba menta ukhaw ngim don ngi thi sum bom beti ki perkap anti solar man kas ngi face ka problem ki kli yang mentan hinang ni dang ya we porlo lanu kanon ka ding ngong try sibit lan la sanga si ong kumta rela ki wan kli yang ngamor ngam don jik tip te sapang kane ka baka government kale gumno kale ka baka liang jong perkhat namar ka MCL ka deban or ka light ka od be kata ka duty jong ka namar ka highlight ingi ka deban yo kapel bonom don uwe ru ba chutre klamda yo nong tika kade kale ka bodon kam ndai ka government jing ka perkhat yungi menta ka jingkli ka long balada ngi don akan ka problem manuti bawan banyak rap lemingi ketika problems kan ngi haba poka ngi face ka trials ka bashir kai ba menta kan nganang perkhat ya kan kadang kamsuk yangi ka por bangi face ka pandemic dia kata COVID-19 ka bangi face mangi ka kamsuk katai bani kan ka bangi face menta namar kan ka light ka bangi jumlin ban syong menung isyong menta tina ngin penyo ya ka dieng lada pi phaidien kan dia chadien jungi kidung ki quarter menta ki quarter kim don chuba pri barnga ngayu ya ki priwa ba ki lishim dieng ki likhurai ki dieng ki ngan ongkum no ya ki na mga sutu ka juga problems ka ba maki ki face ngar nga face ka juga problem ti menta ka wara ka jing ya ba crafting ngim tip kinomi khmat ki jungi ki pe yangi na ki pe na shlong na ki pe na sorane kinomi khmat ki don buram jungi ya ka ba ki ka por ba ki don kam ki wan ong yangi bangi don kam ya pi ka jing jit ka jong pi ka jing penjob ka jong pi ka long ka jing mentoy bat ngi don ki jipun ka jing kular te ngam tip ka jing kular ka ba kum no watang ka light ka ba ki diban ado kim lawan ai te sedi ba ki jing kular te na ikran chu kita lele tingim yo ngim yo ma de ha ki don ki por ki ba ki la arab kan dia kan soi kata ngim lawan len ki don ki por ku ma kan ka por ka face nga kham tam banyak ka bam ka bangi bam ha ki ngi ngi ki don ki bali bla ba pliki ka bam andre kamtam kini ki khunte menta jan baro khoy out of 100 kamut 80% ki khana jungi nang ni ki bade ba tikna bi ban fail balada ki pasu ka detang na ka consideration jang ka pandemic la nata bakin ombe dakin pas ta ka jikstar ka pakistan maki kamur kam de shu ka talele kam don nong rem shu namar bale ngangai haling la jong pi ngi charge solar ta ka don solar te tunu mi jong ala fi focus kan dia ka don solar te ngi charge ka solar bar ka solar kanum la iding pala banyak ka arkan ta kanu kala ban iding balada ngi pentai panel ki baher ngim don pisa watang ban ba mentar ngi ab ngi kili lanu yo khaurishan ka bangi yo tangkasan kilo kini ngi problems ngi fiaste ngam tip ngi don akari ka bakum no ke ka company ya jonki bar ke ka bangi se inang ni syakmat ka problems le ka ban safias le te ngi na ya kren chu watang ya kan ka bakalong kum ni mentaro ngim tip chu teng ka warra ka ji supitip ne am ngani tu figa the fact ka bangan tu ngai fi shibun ba ki me ki ba ki don ya jingmut ka bakala menta ka jingmut ba bakala juki na mal bakim laban face ka problem ki don repetip ne am ngani tu fi ki bakran khma jonga ki banga teng asong baju susai ne la di kata ka don ka problem jongi mentah hakini kisngi lada ki susai tang uwei na preng jong kite nga jukran yaki waju tieng yaki problems kata kamram chungi pengin face ka tang ubri bashlur ulawan face ka problem ki pri ki khapot ki pun kun la ka jong jing em tengah ju ong yaki waju le slong ni lade ki pri ki khapot ki pri ki bayale
ya ka jing nga ka kwa ban ai man sim yang ala ni ki we par ki bala ban yu ya kan ka por lemba jong kan ka media ki bala ban yu nga ki so ba kin so thu ila de ba ka jing le jong pi kam de tang jong pi maru ka de jong hilang baro ti what you do jing kerman ha preng ka jing ka jong pi ka ba fias kini persyang ban le ya ka persyang ban job ya ka bala da fi job ya kan ka jing ya ka ba kum kini pide we liru shulur pidon hak ban yu ka salute na ki we pan nama ba de pide ubri uba trem ba shirkai bala ban le ka jing ya tinga ku aban ong tang kan ke we ki para no so shunang baro khoi ban ngap ku aruban ai ka ku bor ki sarkar ki ya sarkar ki ba yo yang i kan ka jing ya ngatip ba pi yo mde pi don poke assembly pi don ki chaka baria ruling party ba ki we ba ta pi ki jing ya jing so ba se wan mi ki khmat ki basbon ki jong pi banwan kelilem re pi syong ingi compare te bangi don program puban menta mensingi i kala ya kan ka jing sha men mi pindawan news tem prabaji ki bri ni klatia pala don we pat ubri ubawan le asni nom don pala we namar balik kam don ka we ka chaka pa shan ni station nom don wat tanga bolong batrai ni bolong presiden ngam junu chuban ya station yang ladak lam kam balai ban pha ki khun cherum chene ro nur chu san sitang ru baje ki khun gila ngala set do yang nama balai ngam tip ke panchai ki nama balik ke partai kam ke pasingai te lada phila bani lada ka video ka poise fi lada ka channel ka poise fi song pha pelem nama bala sai pinwan la jisngi pinwan haki por ka bamangi fidon kam pinwan yala de namenta pinwan ban ong yengi bangin aya bangin kristian ya pi ban menta pada ngidon kam ka jing kristian japi pi ajar pi mi pi mewan pa ngakran be ka open ni ka ngakran be ka basai kan gantir balada pinwan mi ko makan ka por lanu pinwan mi pada lanu pat pinang wan mi te ngidon kam pi menta bar ka por pinwan kam pi pisawan mi sengi ten re menta por pidon kami pimuan mi and ka por pidon kami la di pada pinsawan mi ni ko aban request kan ka we la da pidon ki skor ban yos ngau la da pidon ki khmat ban yu supaya pet bar sya skor ya ka jing ka jong ki pai ba menta la da pidon hang te hajrong la da pilong ki ba mentoy te kam dan jing mod hiro ya ka syuki ka ba ma pi abat pa won tang kata teng ni perkata ya ka cakasyong ka ba pi syong ka syuki ka ba pi syong yo ka kenyo te andre ka ka jing ka jungi pada pim la bani ilam te kam don jing mod ki ke baro khan te kam don jing mod kalong ba pin pe ka dok kaso ju pa ba la ne upri la jong ka ka ba ki we nga i ki le ba ki don ki ba pun ba ki le ba balik berkari jungi kalong sa kum de pi ka ba kum bakal aja kum bakalong ka factory jungi kam don lunch is okay ka factory jungi kam ya to ka biang ka taru ka government ka sele ne what ya ka light ka bangi pendon kaman kasni ya ka ding ka bangi ju thang ban ai bam ai di kun pendiang pendon pendap ka jing don kam ju kun kamot ngim la ban le wat man mi la ki yam ki kun hapren ka jing ru ne la ki ko tang ka dur chikla ru ngim la ban ai ka por ba biang bale mdon ka light ka ding ka ban thang la don tang ka light ru alis ngi la ban survive ya ki ka taru mdon che ngin ya tur kum ki blang ki masu chutur kan ka kini ki quarter jungi le ki babon kamra ba pitang la ba klarung le kini khrum jungi le mta bon ki bali la da pi paklarung pitang labak lagi kunjing pun ki hap sepo manen mesti sing dah hap pun we sepo kan tam no pokro des ngap kala pun tok mele kata kam ka di joka company lara kampe mele de ka light te ka bakan no kan ka domestic light jungi de ka tar pim lawan survive ngim la banong ru em re ka de kamram jo fi le ki no mi khmat ki badon burom sobaya pendon kam hok ela de bat sobaya pe le mengi ki ba jenjar ki barang li le sing la banong and for this time you don't have to jing idon pergi le ka baju supaya pelem lada kalau ngabala lada kamla tingim lali ni sab susah rang li go bangisa ni hab susah long bang ngilong sa kun suat hi go bangisa mom don bawan mi sene don bawan pau sene ngi itangi kali jur kali di dokha ka ba unong wan ong bade bane hek kan jur kan ka dokha don bawan ong ngi ta dan ni uni ukha ba pinya don pergi nama njur bawan kali kata bana pila fiklam yo tulap da e pia ba ki hon ba ki husuk ngagalungo ka jing suk ai chung suk ki